Kijing penkrek bentai ya ke tempel ke balai ha Jerusalem. Kamkut setia tang ha ke penbiang ya kitiar kitar bantai ya ke tempel. Henry ke kentop ya kijing penkrek ki babun kum ha ke ba ai jing hika ya ki lengdo ki lebi badro kijing shna thma ya ki khiu ki pliang kat kum kijing don kam ha ke por ba kenya ba kriam ki bala jule na du ke por jong ke tempel jong usolomon. Hang ne pila ban yo i ya kijing penkre ya ki nongrwai ki ban ai jing shakri ha ka tempel ka balai leng ba kijing ruai jongki ki bala ban shim bynta ha ka ne ka choir kindai tang na ka jat lebi kijing penkre baro kila nang wandur bat ki tiar bantai ya ka tempel kila bianglut ka basa menta ka long satang ban yo permission na ka sorkar kisngi kijing pendap ya ka ketian ublai kila nang yai pendap Ngimdai ban sengau pala sapang kene. Namar ba ujesu uladab banyatho lapa. Ha Mathias kala nong ka ba arpusau. Karkot ka ba khatsan ka ba ongkum ne. Namar kata onda pinyo i. Ya kata ka jing ijli ba pendu. Bala ong sapang jongka da udanial unong yatho lapa. Ba kada yang ha ka jaka ba khoj. Kene kedai kejing pen ken mau, syapang kejing ya thok lepa, ba kilanang yai pendep. To mentangin ngap ya kejing Nongrwai Choir, na ki Nongrwai Choir jong ke tempel ke balai. Спасибо.